Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hadian bakasnong nongra lembat ka jias nok tilang bat ki wegi dor barsnong ki badon hakatan ki seng balang bat but saka seng samla maulai pelun ki bala pelong ka jingthang mombati kum ka dak ban snolem halur ka jingshad khat jubor ka jing em jong I hebred in sapira lingdo maunai I bedang saus nam karta ha ka kti ki riu bamman ha ki khinda si bala dep ha ka janme jong ka arpau terek unai lur arjapsan saka seng balang ki kentai umlingka oper shalong ringkat bat ka jia trailang bat ka dor barsnong umlingka la pelong ya ka jingthang mombati kum gadak ka jing solem bat ban penrem jor ya ki riu tharang snam ki bala shim jubor ya ka jingem jong I hebred in sapira ha ka jialang thang mombati bala pelong ha lailat kenton omlingka lai shimta da ki nong shong snong nadu ki samla ki longkmi bat longkpa kentobru urong ba snong uba treki lakyang urong ba dong kenton uba living lingdotron bat kiwei Habang yos ngo ye gini ki jingja ki bajuja kha ha gini gari bagi jungi yim sngula ban mundur balai ngong ngam sngula ban mundur namar ba gani gari kasi jantia jungi kabang idang tip hado menta gade gari tip riu tip lay bat gani ka kentian kabang jiu panon kam kabang jiu ngo kabang jiu kran sai kaja gani ka kentian tip riu tip lay ladon kitu gi boong si gi keren biria si kala bandai si ye kitu gi ribaman kala penwandor kala pensniudor ladai banong da kita gi jai bandri tip so tip krai hatu gadai kani mismo si banyos ngo ye gini gi jingja kha gi jingsha le ben gi riu benthai gi jingsha le ben ye gi khulung khna gi jingsha le ben gi briu hangne pori khasi jangi hari khasi jantia jungi nagaliang jogador baslong mi penram kumi gini gi jingja gi besniu bat ngikwa ro lese ba hagani kapor kay kabang akwa ban kan ya kisnong kathau ya phi gilong kapa ya phi gilong kami ya jukran na kapor sa kapor ha meeting jong ka jingilang hapok kator ba sinong jongi kum ka kami kum ka men kum ka para ka jong phi ngayeng hakani kapor da ka jing so kya ka men sim hakatu ka sngi hadian mangilai ilang baki YouTube ilat pathai khobor ya ka bakini ki parlok ki ba i ki jongi ki la pensapriangi ki khobor ba ik ka jingja jongi en safira nga ong ye ki kita ki khna ki baret ki khunruj bat giwi baret nga ong ye ki duai ba ngin sa sham no I en safira nrai naman step nga yam rangba nakabenta mga tip ya kakubor baka ni kakuan hep kabarit kala syak penyap kalong kajing katang kamen sim baro ang itip ngimat ya kajing yap jong kiba iet kiba ton ki jongi kat no kalong kajing sok kamen haba baro kaying kasam ya don lang hakaba kiba iet kiba ton ki jongi ki yap berkat ya kani kakuan hep kabarit kabaka jing uat ka jing yam ka jongka syam na yo asngo da ki kmi da ki kapa do kapa ubaka ije ngamtep ka nu ka jing uat ka jongka ngamtep ka nu ka jing yam ka jongka lese kalaban pertaku mai kopa ka kena ka ba saus nem henrei ki sko jong ki kmi ki pa kim la ban yo asngo ya ka hakani ka por na pat ka men sim bat baro ngipat ka men sim hep kebedet kebelalek kebau play lesi mentak laban don haka ket ke jong play kai ikat ni alum
ni solam ko haba iet na kabenta jongpi pangingit scam bapila don hakak sangti ke jong play suk hakikti ke jong jisu bat suk hakikti ke jong play bat pin shong suk junam batu ke bak jing ut ke jing yam ke jong pi kala wai no ni pa e ke jing solam ye ki kmi ki pa iki ba hiang asam ibang atip bagi umat lagi kemat ki jong ki kimpat ngat hadu mentah ngitip scam bakas nang umlingka barok away ngiyam lang nakabenta jong pi kakun kalalet selendet jong ki do ka ay ka bang mga bat pingin le kumbay rang ba snong bat rang ba dong kila kran ko ki me ki pa sumar bhai la ki jong ki kun ki kti ki jong pi hikay ki bakin long ki kena ki babha andala san larang ba andala shy la sisni ngaso kya ka mensim habang ay I bakin rang ba snong ki rang ba dong kya kye men miet men yong habang ki don ki jingja snong ataw nga isen ay ki hatu ko ki kuan samla ki jong ka snong umlingka pikwa mo banle ki kam ki babamban nga khot akan ni kapor ka pamenta ya ki tuo ki riu baman ya ki riu transnam ki ba pikni pitkat tindat ya ki jigim ju ki khon kin thai ki jongi ki ba hadu menta ke jingcha ya ikong riatam bat I hybrid erika kimpat ja na ka donot ka jongi na try menin ka si ka de ka si dap snam ka jongki anay menta ka wancha sa kani ko way sa kanot tali ki mensim ki bakordor ku ki riu baman kin mau ho ki bor ka an ki laile shitom la si pila pendu iki evidence ki ba la si ka bor ka an ka jinglong priuk kimla anay kin mau ngakran na kani ka bor ka bamenta wala da piri ha kanu ka jaka kaseng bahalang ki kentai ka snong umling ka barakaway ka kran da kani ka ktien ka bakya ya ki riu baman ku ki riu baman ku ki riu transnam ki bat khat jubor ya ka jingem ju ki kentai khna om tang ki kentai khna rei ki ramba lada phiri akan no ki jaka tang ba kin mau uplay ya POE kan sapai ka por bapin second do ya uplay ubaim pinom la ban ri ka ta por shanu pi pet mentangim tep shanu pi don mentangim tep ka ay ka jing tumu jong pinang ni sakbat rungim tep rei kan mau nga kran piang sai chisin ya kani ba uplay uyoi ni I nang bakilat pakai kubor bakum no kitu kinong penyap ya urajan ki ong menta ay yang ini ki sleeping pills ay yang iki dawai bagila ban yap no nama kasnayap ka jong uraja ka wan pau hakim na kapor nga ngait scam ya pikir robaman bakasnayap jong kini ki papila penyap ki mensim ki bakordor kan yai but pinting pin smith serta ka jingim ka jongpi da ai ba kini ke jenmien ka bang yelum krui hang ni kum ko wi ka snong ka thau bat kum ko wi ka jimbut ka bang sara nang ni bangin kentiu ya ka buram jong ka imlang salang jungi ngin kentiu ya ka buram jong ka ta ka long briu man briu ka jungi makhnang ba sisian ka sngi uta upaman unumla ban sinsyar betu e ki donut ki jungi ban dalam ngi sa kita ki jing semut ki basneu na ka por ban dalam berbor pat lemba ki jing tuai ki jungi lemba ki jing akor ba bha jungi kan dalam ki jai briu jungi ba ipu ipieng bangin song suk song san ba ki kon ki ki men para ki samla kan thai busarang ngi ya shirum sering inum ton shu kata jing septi te ai ba kini ki janmien ni ai ni korwa ko ba ni ingkat ba snong ka thau ki jungi sekini ki long yeng mangi kum ka snong ka thau ni kya ni kuslai ni don kata ka jing pangnu pang ka mensim nam ta kini ki baro ti ai ba brei jo ka jing ye jo ka jing sin ai pengen ki donot ki jeki batang ni ki tien ku lesu